para bat ki hen men dei kan ni ken ka bau Jesu ong haba pi ong yanga pila de ki senran ke jonga kamut tang ba pila ngej kala biang ye pi henry kadon kam ka jingle ka jong piru ya ka ba pi kam ye ladi ba pi dei ken ki khun ke jong oblei ko ki para bat ki hen men ke jonga ngala ong menne kan ni kam dei shu ka sin ka baning kong ka bangin ang yalap ye ka kubor bangin na yalap ko ki pa jong ka yeng hang no pi don ko ki kami jong ka yeng hang no pi don ko ki kon samla hang no pi don na gini gisngi pi don ka jing ye dei ba do blei ka ba jan lam dei shu ka sin ka baning kong ka ba na ka shintur ka jonga na ka shintur jong ki shakri ke jong utrai bakin yalap ya ka gospel ka jing penemai Henry ka jing imbat ka jing ya lenti ka jongi ka sok ba ya ka ba manga bat mangi ngi nong tang kin nong kam ngi ong bangi long bangi ngai yo blei Henry ka jing le ka jongi ka long persha ya ka mon ka jong blei nga ken mau yo we rang ba balang ha ka we ka snong komban yo pras nem men shwa ha ka jing ya lap long hadien balawai ka jing seng long ki pastor ki tamamesan ya se pastor ngi ya let lang ha ka we ka yeng jong shakri jong utrai namar la slemba na do bala jiet ya ukumud hot jaga komite balang juan jing ya seng shu balatip baga dau kalok baga kun jong u kalapang kayong ya kata brain malaria balong baga don ka jing shitom kaba jurba hado kata kaba nyukli jongka hagada por kabangi len nadang mut dayu shenrang nama nyukli jongka ola hap lut naga kli long ken bau tau rang ba wong habanga ngalayo I ya kini ka kun bagapang ngam shimlawan shu shiga jing seng namar banga dom yo blay namar bangong balay ken ko try banga mat ya kini ka jing kat ni balaong banga lawat keleng satlak jong ka bertay namar baga dikit han bordar kani bordar Meghalaya bat Assam ka jongi long bau tau briu ulaong ken ladon ki briu ki baong tolek no si udan utau dekar lani udan tau briu ubadan kumta bat kumta balong balam mare ru syata hagadaga kelumar balong bau tau briwang piap ayang sanlak kapisa ngan penkia ye ini kun jong pi balong ken kata ulalet aba uyatu utau rang ba la seilut ye kapisa san bat riulak ladi ye ki jaga puta tang namar banyo ye ga jing sumar pada bau tau briu ulayo ye kata kapisa ula pet bak bad ula jak no nang ta balong ken kata ka jing jia baga jing itu long baga kun ka jong uta naga jing yap shaka jing jon yap kam yap lanu la sa satang ka shieng baga snem and ray day haga kata ka sngi ka ba ukala ka ba mod udam bagi kosil bandwai banya yam lembat ka balang ka jong u haga daga por badai hang ta ken ka ba ukala ka ba wot banong ngan nget yo blade jonga baroshi kata ngala I lani ngala kiarno naga jing shakri ban ngala isi yo blade ban minta ken ngan wan pai no shigasem ngan yat ka jing yat lenti ka jonga ka batumai badom tang kata ladau blade ushim no ya ka kun jongaru ya kata ngapdiang namar bangalanget bangalasanya pura haga jing im ka jonga hau nong panim jonga ken kalayat kumbalai benai ai ka julong ka jing ya buram brio ngafon ya u ba ngayo ban keli na ke pastor bagi tamamesan ilalong kumno idai kun jong iba bat kum ta ter para bangit kiba iit ka ai ka badja kalong bau niu brio ulafon wang pastor ngade tu ye pi bai kun jonga im don show bat kum ta ngala persang ban kren bangal sngosi ula penbet yanga ye kata ka jing ong I kun jonga im don show hayeng nama minta ilalai shishalong ban beteng biang ye ka jing pule ki para bat ki henman ki jonga utrai hang nungi don ye ka jinget aga bakum kini gesngi ka bamanga bat mangi ngi em ngi pai shaka diang ngi pai shaka mon ngi yo I ye ka jingdo jingkerman jong kini ka jok ka bangi ngi em men shem ta yo ngalapan kan mau banga kren shabang ka jing dok nut ka jong ujona uni ujona ki para bat ki hemben ke jonga laong bau ni ubril ulas ngau tu habau don halor jong ka lieng bau blai udai mau
u ba pen kia ya ka tu ka eryong Henry ka donut jong u nama ka krau ka ego ka krau kata ka jing snow ka jong u baka ei ka ba ule ka long ka ba day ba na mar ka ta ka tau ken u neu jona uang bread yang asyom penyo i ya ka ni ka liang penyo i ya ka ni ka duriang baka jai jai u klempan mahap no blai u lawan u doka u labam lai sngi hak po ba de hadu lai sngi un sakala ka ba mon ngi em hakane ka jok ka ba kum kan ni ko ki para ba ki henmen ke jonga ka ba ki briu hakane ki sngi ngi em kat khandai teli ki snem la ruai menne kat khandai teli ki snem ke la yan ka ba ngi yo i yo blei ba don hap deng jongi ngi yo i ya ka buram ka jongo blei ngaken mau haka website lada pipej ya ka Shillong revival ka don ka tu ka jingkren jongoi ka brio ka ba ka narrator lani ka tu ka ba iNews lani ka ba kren ka ong ye kini ki kintin nga kum ka brio ka ba wat jing tip kum nu ken ngala ban len how can I deny ya ka jing don ka jongo blai ya ka jing ya ka jongo blai ha pedeng jongki balang hari kasih jantia ngadai ka ba te kumno ken ngala ban denai lane ban len ya ga jing don ga jong oblei ba oblei jong ini ki kristan ulong oblei ubaim para bengai ki ba ihen kumbanga ong habanga pet ya ga ni ga jok ngamla klem da jaw omman ngi download ya ge kali kani ka bor jong ka YouTube ka internet ka bangiyo ya ka banyalap ya ka gospel ki briu ki badon ha ki yeng ki sam ha ki shnong kalaban long ha jingtia kalaban ha kali kalaban long hangno pilaban sngam ngi download ya ki kor ki bor ka pisang ngi bon na kini ki sngi ngila kilat jing kamai kilat jing puli henry ki para bat ki henman ngampat jio I ya kani ka jog kajok kabam don jingkerman kajok kabam don lat haka bagajong kabang ngampat jioi kade kajok kabam tip ya kai kaba ukres ulale habangi pai kombalaong ki kinong mikmat ki badan buram ke jongi haki jingja ki badang arlot lai teligisngi ki bala leitno ki bala pinsu jer ya ka jingya lenti bade ka jing em jongi obrio warga sorkar gong bangimla lesi fully banyale iya kani kadon lesi ka jing shisha hagata namar ki para benget ki ba ihet ki jonga ki kmi lenti bakong ka balang habangi ngitip ya ka bor ka jong blai ngilayay bat u henry habaka balang ka pertei ka pet kombalale uni ubrio ulay alam ya lagi jong ukun sheki senran henry ni ki senran kimla satya ngaken mau ya ka wei ka jing ong jong wei ubrio lada bikwa ban pet ya ka politics ka ba jakliatam le pet haki balang ge jongi ken para bengen ke ba ihen kanungut na preng jongi ke ba shashkor na gani ke YouTube bagi badon hang ni kanungut na preng jongi daga jing em ka bangingim ngila penleran bangila that ya lo jong blai kanungut na preng jongi haka kwai dok ha dakilak ngilen tia amen buat hang ta man kiwa ka yeng ka jong blai ngim tre banyak keren ya ki ai ke bakan jaman sim katati nai na ka bantan jong pidai ki bala tip te yu jisu pidai te ki bala tip yu trai empat keren ya ki bampat ngen ya kita ki layo i ka syong haki bakin pediang lane kim pediang ya pi bat yanga ong utrai sakat no ken pitrai ka de ka financial problem ka jing sniu jong ka juk ka bangingiem ka ri ka bangiem pitrai ka de ka jing duna jong ka pisa pitrai ka de ka psychological problem ka de ka jing duna ka jing purkhat ka jabing ka de ka spiritual problem uji suwang aga gospel Matias bakani ka jing sniu kami nang ni naga donu jong ubreu kaba klaim kaba peniap kaba nuti kaba batbor kaba lebor kan igak tin jong blai omdai bakaran mangau pastor ka problem ka jing ka bangi im magini gisngi kamdai ka problem jong ka physical kamdai ka problem jong ka pisa kamdai ka problem jong ki ai kadai ka spiritual problem kadai ka ni
baro shitayo layalam nado kamit ngining kong bat menta baro shisngi lada phim kala ka bamon lada phim kala ka bamon lada kani kampen kala ya phi pastor marpana shiwan kai shalai se pelut kai ya kapor nalo bagi dunah ya ka jingim tang nyopo ba prapos nem ngiem ga bertai wan pelut kai ban penserwa lada ka donut jong phi bat jonga kam kala ka bamon sakat no ki para banget ki bayan anang yalap ya ka tien ka jong play phim ngau bau jisu ong ya kini ki jo ki kentien sakat no khon nganang yalap ma phin long ki jo shi ki jo lakmi lenti baka balang presbyterian khat khandai snem ngalong wat ki bam ngeng ki ong ublei jong ki kristan udai ublei ubaim om dai ba ong manga ide ginong yalam jong ka sengkasi hak ka por ki ong ba ublei jong ki kristan u jisu jong ki kristan udai ublei ubaim ki acknowledge ki basa ang te hanong krem and khat khandai snem kalayaj ngila penlerany yo blai ngila de ban long mangi ka jing shai she ka berthai ngila de ban long mangi kan nuksa bat ka jing kermen ya ka jing do jing kermen ya ka ni ka jok ka bangingi andoi tang namar bangi dei tang ki baong ngila ngej ngi klem le o jisu am sakan no ya pi ngan sha ya pi ngan yalap ya ka tien ka jo blai ka baar ong gede khot ka baar pho kila don ka jing yekran kumta ba gede khot ka baar pho khna manum slem ka por kong henrai ong u jisu yo kenja o ba kum uni onumi klem ka jing duai lada phi klem duai ken mau o kenja o ba kum uni phinomla ban phenmi lano ro kawai ka banga kwa ban ong ka long dai tang ka balang kristan ka hikai ya ga jing duai kidan ki wei kin yam baro aga perthei ki duai penepet ya kan yam islam ki dem san ban riusien ban pai shata sha shnong ka bagiong kata ka mekka ya ga ban duai san ban riusngi ki hindu dang step ki ke aku aban yetu ye pi kidan ka wei ka jing ja ye wei bahayeng e jonga ide ibam pat long kristan ngadang kena ngampat long pastor ngaken mau ha ga por itia hajing tia nama kidege bahaye ngalet kai bang ngadang shim jing shim nang tanah ka kamera ka ba idon idi la ka jing di secret komne bat ka shong ukhi ujuman hang ta badiong ie utau jumai uie shisha badi kenti nang tanah jing tia bandem khosil ngakendet hang ta map jisu yong sakawai ngakan mau haga pohor ki para banget ki bain ke bangadang puli hang ti hapo puni hagi snem ke bala no ka bangadang puli ya ka bidi hagi snem ke bala len ngakan mau kadai ka wei ka pepar ka bangadai banle bagada galong kumno banwan ra ban penyoi lani banwan ra ya ka kelas ka bayadai ban ka jing mani blai jengki wei pat kinyam kanyam hindu kadai ka wei ka bangayo ya ka taka assignment ngalayalay lang badway parlok o baday utray snong nagadaga jangka o baday ru utrayeng na markinong kidukot hagadaga yeng gajong u kibalakala kristan daga jingbet ngelapan ya kidagi brio lanika bahayeng kijongka o balong kan na gajong u ya kaban ring video bad ya kabangin peni kumno bakini kimani blay man laga step sau shiteng ngelaya kie habangi pej bat utau parlok katakan nana ka jongu ka jule ya kadaga puja man ka step sau shiteng bat habanga pej nga observe ngimla ban yalam namar kamdei ka kamram jongi lani kamdei ka assignment ya ka bangin yalam kadai tang ban shu observe lani ban pej mi kumno kimane belai bat ya ka wei pat ka kam nge se selok hadien ken balong ki para bat ki henmen balai banga kwa ban yetu kalong man laga step ngisa shitayo man laga step laong ka ki ka krum ka pen itanat yala di ka kre ka krum yala di ka pong ki jan ki ba itanat ka deng ki kadu bat clear bat ka ni ki kti bat ka jan ka zdang ya ka daga jingle nyam ka jongka kat bagadang duai laong yo i ya ka daga video baka sanga yala di baka kti kita ki kadu ki dong ya ka ni ka kti kini ki badon ha ka ni ka clear ka jing deng ki dong baka snam kami ngam
sngau thu kale ayu namar ka digaktian marathi ngalalek biang syega college ban ngaong kan yo tau parlong sngau bahasi penkala syega kentin pareng ka bangala ban sngau thu lani ban ya keren bat mi badai hangta ka baga doknot janga kapan habang ayo sngau yeki kentin ke bakan ne ka briu ka duai kongko blai jonga sakat nuti men snap jari nga meui ngala penmong kikti ki gejati mem hunsi balai nga jenjar gadni balai keng mem jubab nga usadu sandar sing wong haga kudlat ka bompat ngej balai wong lada donu balai yo baem pen pausi ngadon kam ti yo tau balai mangabat mapi ki kristan hong unong rai syam mensiem haga lai spa sabuar don belai hapo dengki belai bakumu belai jongi ubas ngau bang ban mab bas ngau berai ya kayam ke jonga pipuli kitab Exodus kalenang kabalai dekat ke banyau Moses wan ngalayos ngau ya kayam jongi kun jonga ngakot yami lek pelaj no se yeki kon jonga idan ti yu blai yu baem kanu sien piladem ko siu banduai kanu sien piladem kanu kenta pila pelot agak jap jogutrai pangi ong yeladi bangiri ki kristan te ang nuken ginum sya job ko ki parah bat kin ben ngaken mau hagada ka por khat khandai snem ben shua kabatang syutihet kajing seng patiet kabaje kabar kadonod kala kende pangadiban kiyo syagayeng kaja utray Henry mentapat syanukan kaja pidang bang manduai kiyeng kisem jongi kumno ngitip ya kata ka kentorpot jong kata ka isu bordar kabami hagini kisngi usai tanru uyale te ban kentor bot ya pilasi ya kanong rem banong dai tang hadu hang ni melah ban yang na bar ngilom ke jongutrai pila yang banduai kumta para bangai tiba iya katkum ke jingtip jong kata ka daily infographic ka statistik ka bapenmi da ka World Bank hagani kesnam hadin ke COVID kiong baki beriu ki Islam palan nyopo arsnem shiteng shwa ka arhajar arpuwei arhajar arpo kat kendai ka jing jong ki beriu ka deh nyopo unriu Henry kani kalanang hiar kani ka daily infographic kong ladanga nga kumu pastor nga nyopo arsnem banga klat no agasnem nyopo lai siya nga pulut ye gatu ka nyopo arsnem ngale ayu bagi ong ye kani ba tangha kabatya ngi pelut arposan snem ngi pelut tangha kabangitya men mien sipo hadosan baje ngi leitrei kumba sipo snem siteng ngi pelut ye kapor hakaba ngi bam ye jing bam ke jongi san snem ai bat ka bakham pela kalong haka social media ka TV bat ki ladangi nyo po arsnem ka jing pelut jing kun kalong si post nem jong ka jing kalalit no tang bagi lekai mobile bat ngi pe TV bat kumta ter ka jing kali kalong kain ka bangakwa ban yetu u Jacob u balong u para jong u Jisu u le ya ka wei bakaktin ka jong u blai ka yetu yengi kaong bau niu Jacob khat ar kenta ha ka sisngi u dam hagi khosio banduai bat ya kani kamat sokla ka jong u kani ka khosio ka jong u tang namar baula dem palat khat ar kenta sisngi kani kasni do kalalong kum kasni do masi lane kasni do jong ka ud kanu kenta ngela dem khosio mentale kami katu ka jing duai bam ka bagi ong o kabrep palap bakabrep ladap amen baka ong daga tin pareng Jisu penkentang jing bam amen aingu rungim aingu syo ngamtip balai bangiele kai badu balai para bangai kiba ia u Jisu utip ya lagi jong kisenran ulama daladi haka jing kordet ka jing pisah kabakan ni haka history ka yeng balada u Jisu umyap alor ka dingna
ngenomla ban lajem hak perget samane lawang bau khot yale ke jong ke senran alese ingin ye dwai kini haga jing yotia ulet biang haga ba arsin bat kabalai sin ulap yaki bakilong kumju ke jing keli ke jonga haga ne kapor kalom kanungut na preng jong pila puli ken ye ka tien ke jong ublai nadu sedang hadu kot ken kanungut na preng jongi hatu om daimo bangin sanget kelak hakini gisngi badaya tu ubriu ban ki uta ngi amare bat ngi yakuslai syata ya ka ei ka bau Jisu tho haga gospel Matius arpusau lada bia tu lupa arhajar snem menshiwa yo Jisu ngim ken snem ngi kam ken ya kita ki briu ki bangi yosngau hakini gisngi kadau barok kalong bangim tre ban puli ya gaktin ke jong oblay bangim tre ban duai babadem khosiu banamar kata kadau ken uji suam sakat no ken ngan ong yepi sakat no te ngan sha yepi haga jing em bad haga jing ya lenti kabangan nang yalap shi yalap ngan nang ailat shi ailat yepi ba pinlong komjo baga bakado haga ne kapor kalong lada pi pet ye kini ki arteli kajing bam ngai kajing artatien layalap shispa bayalap lama dala dieti ye kajing don kajing utau blai lagalong pidei ki bangai lagalong pidei ki bampat ngai lagalong pidei ki balayalam ki balong kinong syarai jengka balang labilong kinong bud ki jeng utrai hendrai kajing im jong pi nama kajing le kalong palat ye kajing ya kamuan ke jeng utrai om dai tang kata ye kajing duai bat kaba mi ina kini kalong ken kabau Jisu uisi baru syun hadu kata-kata bagada galong ken ka jinglong arsap ka jong obriu ki para banget ki bae ngan yetu ya gawe ka jingja ka bangayo ban puli ha gawe ka kon lawang baladon hang tai hagari Syria namar hari Nigeria kabangitip kadai gari kabahaduk menta menne kajing syak le ben bagajing syak penyap ben ki Kristan hendrai omdon media jengga berthai kiba cover lani kiba wan ra ya kani oh ye kajing ja jeng ki wei ha berthai ki lawan ra run hendrai ye kajing syak penyap ben ki Kristan dalai lei ruem kinom wan ra lawang ki para banget ki ba bagata kajing ja kalong kat bagi dang yang mani belai hakataga jaka kamdei ke yeng mani ka kamera ka beret balaong hakataga kamera kat bagi dang yang mani belai idon tang iwe imiet ibanakman ke bau pastor udang yalam laong kat bau udang pren laong larung kini ki riu king atiar kila kiu badhang ta hakamiet bau pastor ukren kilang pastor ngap no ngan keren no manga ula shim yu new microphone bad ula keren utau briu wong lada pi dang kwa ban mani yu Jisu lada pi kwa ya gaba pi penang mani yu tau Jisu ngan pa ya gini ki briu ki jonga bakin siap yap no ya pi balada pi dang kwa ban lajem hilet pet no nang ni ngan nang ailat ya pi bad kumta ki para wangan nyau tang wei hadosan ula poi wei ar bat lai nyau pau prapau naga shispa ke la mare don ke bala yam la sha yu ki kena don ke bala ya pet don ke bala ya mare kran ki don ke bala kalet ru ya lagi jong ki kun tang namar ban lajem balong hadien balapoi hau tau nambar ubesan balula keren ula yoi nama gidan tang shisba tam gida gibriu uang mentang yoi pidan arpo laingon kabangot pilati kena ban yap na gaban tau trai upet yu pastor upet ye kinong yalam jang kada balang hanta kidem hagi khosi bagi ong trai la daga ban yap ru bat kim keren ai syu yu tau nong yalam baru tahu beri uang ubara ya kesulai ubadai unong yalam jong kita kiriu keng atiar uang pastor sedang biang ban keren sedang biang ya kene gejing yalam namar baki arsap kilaped namar baki arsap kilaped hakari jongi sok palan ban yalap lai kenta nang ni hari hapor ritor ha asam lada lap ya pi bapi duai ke kerteng ke jong Jisu kadai ka an jong ke sorkar ka an ka bagi kon ka black magic act ka balalam
an penyap ya pi para bangai kiba iya lada ke jingkot yang abat ya pi lada ublay untau ya pi bat yang an syam ya pi pilong ke bakom no hang no pidon na gani yusngi kadi ke jingkeli ka baning kong ka bau ublay yu keli yu brio Adam mela lepom hai medan hai pidon na gani step ki para bat ki hinben ki jonga pidang yele kai badu blai kani ka dono jong pi kadang bangang ngam lele ngabyang ada try wong ha gani step baken mau ye gani kom ba phile kom ta pinyo lada phila lebha pinyo ilaga jong ka baina andrei lada phiyat kumba la hikai daga nega bertai ia katakan pinyo na khot dia pi na margata haga nega step ki para bar ki men kai garai ke jongpi kai ki dau ki ba pi phim tre ban shakri yu blai ule ayu blai yu pi u feel se u blai ula penleran yu blai yu pi ublay umpat penleran na do menta baru ni ublay unum penleran je pi lano ro andai balai ken mangi daga jing em ba daga jing ya lenti ke jongi la yalap la ngambakla menin men chisngi ya ga jing khon kanungot na breng jongi ki badong trai namar melong ubakhoy ngaru ngade balong ubakhoy para bengai kiba iet ngabu ia kene api ka bible ko ong ujisu ong itu ki kentien hagis ngi kiba khaddo uta uba pop to unang le pom uta uba hok to unang le hok kata ka pen ishai pau jisu om pen bor yeno andrei de piong pastor ngan yeng ngan mare na don kam te you blay ya kene gisngi ki samla yeno pi pen bor PM ke jing em ke bapen sengau bahaya no. Ujisu uklem yap kai hang tei halor ding pna bagas nam jang ukan mi bapi pinya sriem ya gabertai. Ngan buru agak tin pareng na gabentaki way Christ did not die on the cross for you to be relevant to the world. Ujisu uklem yap kai halor ke ding pna bagas nam jang ukatuan bangi nginum de pertan bagi way ke bamngai. Pitiang banlong marwai lada pikiran ye gejing shisha lada piyaj ban im gumba ukris ukot ye pi penlong marwai ngai yanga ye gane andoi pol wang ina la pen hon yo tei te kam la biang ye no pi pen hon na gini gisngi namar kan ye kan gebo jisu sakat no nganangai lat ye pi api kapateng benriu kabaken riang kabamutlop kabamngej sakat no kan ngan sya ya pi sakat no ngan long lambat pi ngini pendam bila ke jong ki klek